Ka Voice of the People's Party, VPP, ha ka 6 tarik Ïaïong 2023, ka la wan buh da ka jingthoh ha ophis treikam u Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma ban dawa na u ba un shim sienjam ban khot pynlong ïa ka dorbar kyrpang ban ïatai sani halor ka roster system bad reservation policy. La lam khmat ïa ka party ha kane ka jingleh aiti ïa ka jingthoh da u Dr. Ricky A J Syngkon, General Secretary, ha ryngkat ka jingïasyriem lang u Bah Bright Stawell Marbaniang, MLA ka party na Mawlai. Ka jingwan jingkynduh jong ngi te ka dei beit halor ba ngi wanrah ka shithi kaba phi la ïohsngew ma kane spokesperson jong ngi ruh jong ka party, kaba kum ka party ngi la shim ka rai ha ka jingïalam ka jong ngi ba ngi request ïa u Chief Minister kum u head of the government ba un convene ma ïa ka special session khnang ba kin ïoh ban ïakren halor kane ka reservation, ka job reservation policy. Te ba tang ita hi ba ngi na ka party ngi buh ïa kane ka jingshimti ha u ba un leh ïa kaba dei na ka bynta kaba leh tai ban ïakren halor ka issue kaba ktah bha ïa ka jaitbynriew, ka jylla hi baroh kawei. Ïa mynta hi ngin ïaid beit step by step. Te kane dei ka first step kaba ngi leh bad ngi ïeh ha ka jingstad jong ka sorkar ba kan shim ïa ka rai kaba dei biang kaei ba ka dei ban leh. Te ïa ki programs lane ki jingthmu kiba hadien pat ngin sa ïakren, ngin sa pyntip ruh sha phi ki press halor kane. Haduh mynta ka dang dei beit ka decision jong ka party ka jong ngi. Te ïa kita ki ba ngin ïakren bad kiwei ngin sa peit pat.